Takajing Sukhya kabajur halor kajing bomla jong Public Information Officer PIO nakatnat jong ka Deputy Commissioner Ribuai District man penbiang ya kikot kisla kibabiang halor ka RTI balapan da ka RBSU sangkemi bat ka bolongru ka bambiang katkum kajing angnut jong ka RBSU sangkemi henne kasngi kinawilam jong kane kaseng kilalek bani kunduk sendon ya ka Deputy Commissioner ka District ban panjing syai badru ban karpan naka ban chimkhia halor ka te kajing panjing syai jong kaseng kumban kedua hangne ka Ribuai Student Union sangkemi kalapan jing syai lang baka an RTI haka arpo tarik ulber aja ka khandai halor ka jingdon joki petrol pom hapo kane ka district karukom trekam joki hato kini ki petrol pom kilong ki batrekam katkum ki kondon an kajing penbiang ni ki kot kisla ki bapaka baka jingdon joki nong tre hakite ki petrol pom hakane ka district lembat kiwe kimat balabu hakate ka RTI hakane ka jinglek ya kendu ya ka kong RM kurba DC ka district nakalyang ka RBSU lalang khmat dauba amberlight masharing working president uba Everjoy nongplu president usamla mak gangshna kum assistant secretary nakasengkemi lembat kiwi kinong elam ka RBSU sengkemi nakalyang uba amberlight masharing ula pempau baka senghi kala sokhya halor kane kapang hakabai dei barki petrol pom kalong hadin bala sakhiru babun na kinoktrei haki petrol pom kidehi kibreu ki banabar jong jala katba omdon pat ki samla nakane kari nakane ka jala ki batre hakini ki petrol pom kabalak ta sikadei akal yang kayo kam yo jam nakamenta ki try muluk halor kane ka RBSU kaladep ban sengru da ka employment cell ban paikmat ban weng ya kane ka jing ki samla halor ka jing kurduk kam kurduk jam ula pempauru ya ka jing sokhya halor ka jing bomla UPIO ban penbiang ya ki jubab halor ka RTI balabu da ka seng ki bakentup naduk ka jinglap badon rutli ki petrol pom ki bom syam lala ban penbiang ya ki kot kisla katkum ki kondon an nalor kane kajing bomla ban ajing syai bar kajing tim halor kajing penmi ya ki kot khobor kum ki advertisement halor kita ki petrol pom katarik ki jaka bakini ki petrol pom ki trekam badru kajing kedo ya ka SD lane open category bakini ki try pom kila pendap nem itu ke tamat kebangsan kebangiwan banyak penduduk ya ka DC nang po office kalong halor kajing bom syai jong ka RTI kabangila ada pon file ka arpo tri kebanai mas habidi bat kini kijing don jong ki petrol pom po Ribuai district te kidon katwi tili ki kenta ki poin ki bangila bu bakin ai kijing pensai ndre ondang ni layo pediang ya ka RTI haka flight 3 Julai Desember kimla ban provide information katkum kita ki poin ki ba ni lapas di halor kata kanong rim kalong ba nilalik bu ka komplain habis bat kenta kang bana kaliang ka DC kan sintia ban ai ka pensai sangi kanang ba ka nginduk yo ya kata ka jing sisa kumba ni lapas te abai dei bak kata ka jing tip jong phi ki kanotli ki petrol pom sa ki don hapo Ribuai district katkum ketuk RTI ka ba nilalik file bat nilai tiang ro Desember kidon south lai tili ki petrol pom po Ribuai district te kumba arpsan tili ki pom kidi ki bala long try di kasi kata tili padi ki petrol pom kidi ki bala long try di jelah bat nisiam ruang tu hapo RTI ni lapa kidon kumba ndriu tili ki petrol pom ki bom siam lala ban pendit pembiang tang iwe ikot ibadan kam habide bat ketika jingkwa ujung te kai kanong rim ga pelong ya phi kum kaseng bakin sim khia halor kane ka issue ba bai dei bak ki petrol pom kai ga bala pelong ya phi kanong rim ka pakungsan kalong ba kejingkwa kejingi kum ka Ribuai stadium kalong ba kamtam habang lalap dan ba katu ka RTI kalong ba ngikwa ba kamtam ni ki arupsan ki pom di bala long try de kasi kalong ba ngikwa ba ki try kin ai kam no ya ki kun samla ka jing la kuno ka jing kamu ka jing kum kasen kalong ba kawai ka petrol pom ki di ban khat kam kum ba sangut kamut ba kala erap ya kami kadong bat ka han kujungi borok kawe te bat ba kata kadi kejing kwa kujungi kalong ba katkum ketuk RTI ka bangilap kalong ba san lane andru teli ki petrol pom ki bom don ki kot islah lada ka DC kamla ban provide ya tempor lada ka office jong ka DC kamla ban provide ya information kalong ba ni kerpat kalong ba kede ban konsel no ya ka license jong ki tiki pom ki bom don ki kot islah ka dia